Or niwan hangne nakapenta ban yato ipi hakabede bat ni kakur thongni nanai kita kisama nangne napo ka Nongstoin unit West Hill district kabade kakur thongni ingishu to ene ba kakur thongni kisamla nangne napo Nongstoin unit kilayo ban rom shika final hagajingel kai football jongka interkur football not up tournament arhajar apsan hangne hapo madan New Nongstoin kabala penyak daka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club ya kaneka final yan penyelek kai haka khat arterik jong mentau benai September arhajar apsan hapo madan New Nongstoin kaneka madan kadon hangne hapo jan ka New Nongstoin hi nagliang jongi kum kinong yalam jong ye samla hangne hapo West Hill jong ka kur thongni ngin wer ye pi wei pe wei dengan shu tu kumta baka kur thongni kan ya kendo persya bat ka kur bengkoi SC haka khat arterik haka por live JPM hang hapo madan New Nongstoin nagliang jong ye mali insa khot musawer haka bentaki para kur jongi to kana kalian jonga kum nong yakit kam haga kur ni saudak so yakaban ai kublay ya ka sport club kol ka asosiasyon ka sport club jong ka New Nongstoin ka bala sengi ka ke intar kur ban penyelek namar ba kalong ka eki ka ba don jimut naga mentaki samlah kur habaro kijak ibadon haga ni area kumjuru haga state ke jongi ban ya pen i ala ka jong ka sap lomba ki kun ki kur ki jongi awai pa ka wi ka jat dan kalian jong ka kur thong ni ya don lai teli ki kerup tim ban rung haga ni ka Nongstoin sport club jong ka New Nongstoin ka ba penya ya ka ni ki tarkur te daga bodon daga bas ngu iki prakur baro wala pila kompoi sik ni ka thong final arteli ki tim Rei haga ni kapor kum ka kur thongni jong ka ni ke area Nongstoin ngis ngeu ban khot daga bakar pat suri ipi baro ki player kitu ki ba atlet ki tim bakin wan ya kaban ya support lang yang ka kur si para kur haga te ka khak artarik jong ka jingya le jong ka kur ka jongi ya ka final persya ya ka kur longkoi ena mar kata haga ni kapor ngasuban penpau kumnong yalam jong kakur bapinyawan banya kersan lemingi ada ka monsu bha ka jong pina ka leng sodong jong keni ka jela ka jongi lagi don ha setisha Ribuai district southwest eastern west batna is kazelru bapinyawan ya ka banya don lang bangi ha ka tay kesni kan artarik bahkan dolong ka basit ka basingan ban ai men sim ka kur ka jongi bahkan ang long yate song away ha kabang yade si parakur ha ka ni ka jela ka bai ka jongi tin donru kinong yalam kur ki jongi na sentral bodi bane do rekat ha ka te kesni ha ka khat artarik bangin ya hon ya ka final rekat bat ke ni ka kur lengdok lengkoi hapo jong ka ni ke area Nongstoin tangki ni ki kentin ki ba kendiat ai ku blai ya pi baro iki player kan ta makin yo iki met ki ba koi bakia banyo banyelek ka ha ka te kesni ublai no ya do rekat yang ni kung kakur kajat bangin yo ban poy sa katong ha ka to kesni ha ka bangin ya kun ya ka final kublai sibon